Saphriang stet kane ka video ha ki social media bapher bapher hangne hapoh ka ri India jong ngi. Hadien ba kane kawei ka jingjia kaba i shyrkhei ban peit ka la mih na kata ka jaka mynka 9 tarik u bnai January u snem 2024. Bad kane ka jingjia ka long ba ïa tyngkhuh ïa accident ka Bolero pickup bad ka auto rickshaw. Ha kaba lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ba ka jingïatyngkhuh ka long kaba i shyrkhei bha, namar ba ka Bolero pickup kaba la pynher stet kam lah shuh ban control bad kumta ka la rat na khmut ïa ka auto rickshaw. Don bok na kane ka jingjia khlem don mano mano ba mynsaw jur bad khlem don mano mano ruh ba duh noh ïa la ka jingim. Hynrei lada ngi peit pat ïa kane ka video, katno ka long kaba i shutia. Naba kata ka Bolero pickup ka la syllad ïa kata ka auto rickshaw na khmut. Bad ka Bolero pickup ka la khyllie bung ang ïa lade bad ka la liat jraiñ sha kharai. Kane ka jingjia ka la jia ha kata ka National Highway ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka Kolghar Bhoikat National Highway kaba don hapoh ka jylla Maharashtra. Ki pulit jong ka jylla Maharashtra ki la ïathuh ba na kane ka jingjia khlem don mano mano ba la mynsaw jur. Ki pulit ki la ong ba kane ka jingjia ka dei tang na ka daw ba une u auto rickshaw u la overturn beaiñ lane u la phai beaiñ na kata ka surok, wat hapdeng ba ka dei ka surok kaba beit bad ki kali ki pynher stet. Na ka liang ki pulit ruh ki la ong ba na kane ka jingjia baroh ar tylli ki kali ki la pra phum, ha kaba ka auto rickshaw ruh ka khmut jong ka la lait lut, bad kumjuh ruh ka Bolero pickup ruh ka la jot na phang na shakrung hadien ba la jia lane ba la accident bad kata ka auto rickshaw.